Kubor ka Batisi TV. Lawan ra sepi da ka singam beats aqua na molai moro ha ka jingdap sans nem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendai Lat Shillong bat ka Orange Nissan Lone So Po Shillong. One ban thiet ya ka kali Datsun Ready Go bathamai ka bas cam bat bidor. Ka Joint Action Committee ka bakanthum ya ka Jaintia Hills Truck Owners Association, Jaintia Hills Clinkers and Cement Association, bat ka Meghalaya Truckers Union, ha ka khan riu tarik unai weng arajar arpo, kile yakendo ya Menteri Rangba jong ka Sarkar Jilla, u Konrad K Sangma, ban mudui, halor ka jingkeno baki bor penyai jong ki karkhana, penmi dau bilat na East Jaintia Hills District, kim shim le penteri kam satya yakador, kumbala penmi hukum, dakatanat transport jong ka Sarkar Jilla. Vice Chairman jong ka JAC uba Nehemaya tengkan habaya keren bat kilat pathai khubor uli yathu ba Menteri Rangba ulap tharu ya Deputy Commissioner ke East Jaintia Hills District ba unkhot ya ka jingyalang bat kibor penya jong ki karkhana penmi daubilat khenang ban yapen bai halor kane ka jing ni ka jing ki jangi banta la sponsor la shimkhia transport minister la shimkhia ti new chi transport minister la khot ni ban kelu bat siam ban sort out ya ka e ka bajia ti mentang la kelu bat siam bat commissioner secretary bat DC jong ka East Jaintia Hills ti na kren long ha kelu kodur ba balai ba hadu mentar kampat solve kan ka issue ti nila itu ba ni company hadu mentaru klaim score u klaim skap juga jing demand jumi thì người ta đau UCM là ông ru cắt lắc cắt dai berdai ban soft no thì người ta cầm đến cái meeting bật cái cement factory DC bật cement factory hadin người ta nhìn setip long cái rai jong cái cement factory bật DC cắt kum cái order là ai cái order bật cái new notification new order là ai đăng bah tu người ta unehi cement factory ai thế what là cái order cái you ông bay em nhìn cắt kum cái dio ba ot na po factory ban Malaysia Assam minum ai kador ngingi di man bai namar une umar umi na po Meghalaya ko surap unyai na po Meghalaya kat hadu berni udai ban ai kenya kare ikatang i dawa une cement factory yai kuman si yai kuman telar kumne na karpat pai ba ban yaisha itu ngila tip ngila jing tip bah keleng jeka la shortage ki cement la duna ki cement tene karpat ki pai ba ban yaisha tangkat to ane ngin solve hi kene issue yo la se ngin simpat da kawai pat kalenti ka bakham teng e kini cement factory namar ka jingkuman jongki sibon ki illegalities ki bakile ni hakane ka por la da kini ki cement factory kimle e ka bangi demand ngin sapait ka e ka mangin le la shailes ni kin sababe ngan ong mi kuta kolar hero ngin pat kalire kata ngin kli na u head of the district da ayung ngin klio head of the district ro balai what action plan have been taken halor ba jingle cement factory claim siu ya ka baikit batumai na kata tahu ngi kendu rubat CM transport minister commissioner secretary bat DC na kata daw ngi kendu menta sampai salar komunis ngini poisa pai ba un sem system mangi usian system tam lelai kini cement factory lai ngi la singo thu ba ki loss da ki krur da peu krur ka singi cepai mano ban sarandar ngamar tin ba kini cement factory kin sarandar ri la shaile sisngi namara ke sisngi ki kamai de phekulo hadu mentah tang ki kali cement mar klinkar ki bamna banyan kata ka strike hajuai to kayak to gawai pat ni iklam don iklam ya you associate berkata ka agitation hajuai the kain approximately ke ba ki cement factory ka tang south ka bamut tang mar steng ro kampoi ka takalong mar steng sepuang tu Chief Minister ulaong ngalai instruction yu disiru ban khot meeting ki kerki mentah kisngi hadin katu JPEG ya selfie prampisito namar ngila instruct yu disiru halor ka isu